Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng kinong belam masterol bat casual workers hapo kalama ka all jantia masterol workers bat labor union kila ai por ya ka sorkar jala ban penkiu ya ka bainong sngi jong kinong bela bat bantung kam sorkar pura hapo kalai potere urisau bat lada ka jingdawa kam urlong kila maham ban mi surok banyakhi bat ban kiu yingle yingsau ya kane karai la shim ha ka jingalang penrung kerteng hapo ka PMSYM ka badai ka skim banyo jingkershan pisa ondala shong thatno na ka kam bagi trei bat ka jing penrung kerteng ha ka ishram ka badai ka skim ai jing arab la da ki khlal ane kala annano na ka jing ja accident ka balalong hayung wale ka chilang raj ha ka sngi thoding u presiden ukro lam salan ki pariat ha ka jingkren ulapan pau banado usnam arajar khat pra ka all jantia masterol workers bat labor union kala dawa na ka sorkar jala ban penkiu ya ka bainong sngi bat ban pentre kam ya ka megalia regular casual worker scheme shajar khandai spa khandai punrio ulai thu baka megalaya regular casual worker scheme shijar khandai spa khandai punrio kadai ka jingya rap na bantak tu ki master role kibla tray pelat ya ka ship hosnem baki dai banjo eka fourth grade post kabla manlong ka kam shokidar ne ka kampian lada thli bad ula keno bahari lum jantia ki sahab badan ha kitna tray kam sorkar bapher hapo ki atli ki district ki pendu ya ka hok jong ki master role namar ki klem pentre kam ya ka Nagalinga sing Haus nem arajar khatpra Desember waitrek ila dan gajing yalang bat u minister hakato kapor dai u ba person tensong bapai ka labor department hagajing dai bat ki kam jongki mastrol ngidawa ban penyo ya ka wages ba ban keu ka baar pat na banta ka meghalia ban betrai kam ya ka meghalia regular casual workers scheme 1996 Teh kini ki banta hakatuga meeting ki ladan ka rai ba ya ka mekhlia regular casual worker scheme 1996 ba dai ban pentrai kam na baro ki department ki ba engage ki ba thung ya ki masterol workers ki casual workers kita kamot ba kani ka scheme ka dai ya kito ki ba trai duna shiphausnem ba ptengi ka service Tahijingnya dai bat kini nado ko to banai December arajar khat phara ngirang yaj bot den rai hado menta kasngi newsnam ni khampat yo te ni ko ban ya karan ne namar ba ni nagaliang kasang ni ban pa ko jing sngongo khamtam menen ngi yo I langba o honorable MLA jong kanong po ma Merrill Bond Sim ulanra apo ka jingtep jong ka sorkar Meghalaya ya ka ne ka scheme tengen kaleng ka sang idap de ka jing sngongo ba peleng anda wanra do MLA manapo riboy apo ka assembly u minister bapai ya ka health ba preston song mensual de labor kilang ka sorkar da menta ka kandet ba ka dai ka hok jong kinong tray casual workers bat ki masteror Tekan ni nagaliang gajong kaseng, penpau ka jing sngongo yung new MLA, ubadan ka mansim na banta ginong tray balas ngi. Te hajing eday bat kani ka scheme, ni nagaliang gi masterol, kaseng ka badan po ka Giant Hills, barok ka way, ikaw banyat ho ba kumbalong manta, haki department, ki badan po Giant Hills, barok artli ki district. Ngilap ba ki officers, ki klempen tray kam ya kani ka scheme. Kabaar ki officers ki engineers ki ong ba kum kani ka scheme kam jadon te haka ki masterol ki casual workers ki dai banyo ikani kila long ki bayamrem namar ba ki officers kim tre ban tre kam te kane ki kwa ban pentep sa government ba kan dai ban ai jing hikai ban updated ya ki officers ki engineers ki badan haki Snat rekam ba fair sorkar khamtam apo East Jaintia Hills ba Jaintia West Jaintia khnang ba kani ka scheme kam long le no ai ten mar ba kajimantoi ka wai na kini ka long ba kito ki mastrol casual workers ki batrai palat ya ka chposnem ki dai ban yo ya ka fourth grade post kita ka fourth grade post kala ban dai ka chukidar la da ka dan ka vacancy
ne ki pion kita tenrai kumbalong menta na do snem khat khandai spa khandai phun reu jong kan scheme ki masterol ki casual workers ki khlam yo mentoi hadu menta te kani ta kadai ka ai ro na ka leng ka seng ni pen pam ban si ban sim ya kane ka hakane kanti ban karpat ka sorka bas ngeu bha pentar ke am hok ya kani ka scheme habala kala poi na po assembly menen ta sakawai ka kam gadai bat ka revise ya ki wages namarkat kum ka minimum wages act 1951 kalai kren shai ba kinong tribal la kidai ban yo ban pengkew ya kanong sngi ka jongki dai arsen system ba kadai ban affect na do strict jong ubnai April bat ka strict jong October te lor kani ngi nagaleng ka seng jong ki masterol bat kinong tribal la sngi ni kandet ba unius nem arajar arphuwai ya kane ka ban revise ya ka wages katkum ki dor jong ki marbam hado menta kawal iban wan sakabaar ka strict October nagaleng ka sarkar hado menta ngimtep ngai ka daw ka ngap ka khlem pantrai kam air te halor kane niyo iba ka sarkar ka yew hapo ki marbam po ka yew ka had kila along kibalang kiyo nakadaw jong ni coronavirus ngikum ginong tray balas ngila mat kijing namar ki marbam kendang kiyo ka bay nong tray bala kadang ne kumjo te kane kan kta sis bahaya ngibaro ginong tray bala nado ki masterol ki casual workers kene tenaga takadaw hagani ka por ni kaleng ka jongi ngimban seban wanra sa ka jingtep jong minister labor chief minister jong Meghalaya ba ngibo ka jingkali balai nagai ka daw hato fikre ban pendo no saya kina ka hok jong kini ki nong tribal la kata ka jingkali ko ban bo hato dai no ka daw jong coronavirus bakta yang ngi nong tribal la menta sakane ban penkeu ban paj ya ka ban keu ya ka nong sngi ka sarkar kam tresyo hatong in ilm kumno tenata kada